Ngasau tenat ngam long nong weisyu ngajuyat arsin laisin hakisitayu na kane kalentian kane kadong katan jongpi kalaya rengkat dor mentabat kiwei pat kidong gitai pia menjur na em kata pio in em ya ka sign jong ka development kabong bantuj hagada katan jongpi ban ai bakane ka development kabangi na ka sorkar hapok ka jelam jong ka parti NPP kan ai jing kerkuru yakito kibatim yangi ngakwa ban keren na kabasya ay kata ko kilok kibaim ban ben ban kho ban dro da kadur bulayu prestun yu konrat ngangit bakal long ka jingker ku piniat da ka basuk ka basan ya ka da kalenti bat pia enjoy langro kumjo ya ka roy ka par ka bangi gidu tia gidu dam ngatai kata ka de ka barang ngakwa ban kerpat ko kilok be tonang ya keren ben gat be keren ka melelei tang baya ka roy ka parte ngingin nang warna syusyu arsya laisya Hakapor bedang long MLA ba Hamlet Iwan bu mau nongrim ngatrai pilayo i ba benta kelajan det oh ba ham nei wong lade satang ban pli ngakwa ban ya thu ya pi Muslim syu bangi penio sanction yaki post ban ngikwa bakatei kapesi kan tre kamno rengkat bat ki doktor ki nos ki nongtrei hakate ke jaka ngatarai ki pajba nong song snong jong kaneka area hakine ki kendiat benai ki banwan pinyo bandi ia ka jingkerku jong kaneka hospital kabangin sapli bat ngakermed skemru bahkan long kajing mentoy yaki barit yaki baria yaki baduk yaki basuk lang ba jong kajing dod jong ketika PHC kan ai kajing sumar yapi iwei pa iwei hakan ka dong bat katan barok kawei tega mengakwa ban ong hang ne kolong banakaliang jong ka parti NPP kanong rim ka bangiyeng kalong bangin ay ya ka jing syakri ka babhatam wat hapdeng ka jing tulot kum kibriw namar omdon ubriw babiang lut hanrei kum kibriw ngikwa ban ay ya ka jing syakri ka babhatam ban ngakwa ban ong ya piki pajba nok sok snong baik day tangkanero ke parti NPP kabangan ya tru ya pi kabangidon kawai ka sel ka bakerpang lane ka front ka bakerpang ka bangibu bat katang ong ka farmer sel lane kata ka kenhun ka bangibu kerpang ban pej ya ka bit ka biang jong kinongrep hapo ka jelame kala ya kane ka komiti layalam dai ba hima sang pliang bat iba agent star kurkalang ngalaai ka direction ya kane ka komiti bakin skau bahaban late hakaway pakaway ka konsensi bantur syakisdong cikitau barok banpet ya ka bha kamiat jong kidong rep ki jongi ban ngage scam bahini ki kendiat benai ki banwan nginyo ya kaban ai bat ban warna ya ke jingerap ke bakerpang na kabenta jongpi ki nong rep bai ki jongi nang ta su ka ba ngidon ro kawai ka komiti ka bakerpang ka begitu bat kata kalong ki ka bangingi khot ka skill development sel pingi kwa menta
hapok ke jela berok kawai ba ki paj ba nok song snong kinyo ya ka kenja training ka jing hikai lapi ong ya ka rep karyang lapi ong ya ka tanjan lapi ong ya ki kam haka sports lapi ong ya ki noki kam kiba la ban penlong bakata kakam ka bapitrei kan pen kamaija lane kan long ka jingyo hakayeng kasem nakata kadaw ngiyabu kerpang yakane ka komiti mereka try ngakwa ban ong lekeli ma piki we party lekeli UDP udon nem kane ka sel lekeli BPP ru ya don nem la dom don ong yaki pendon se kan he pendon ya kan he namar balai la da pimdon kabamot long tik ko mala ong kini ki rangba ki bakren si kamat kut tang ha ka jingkren klem budin le no ei namar long tik kumba pisna yeng tang ba katunum don te nakata ka daw ngo ong yapi ka parti NPP ka dekata kabangingi kwa banwat ia katenrai ka jinge jong ki pajba nok sok snong hapo ka jelame kala jongi bad nga kerpat namar kata ko ki pajba bai jong ka negatan barokaway nakaliang jong ka parti ngida don kam ya uneu reurang ba ban pa ya u hangtei hakador barba adeli ba unlong usimpa usimsong jong ka jaj benreu ka jongi bangin ya edau bangin ya erngeu lada uneu reurang ba umi kmat angtei namar ngiru ngidon nang ne na state government ngin ai syu ya ki kam ha ubun trei bat kata kalong ba unlek budden ya ki scheme ki baper hakim ministry lene kita ki department ki baper namar ngaru ngasngo ban ong epi don ki perlok ki basuang bej ani be kenat kat une tem don su ani la keren ani la su tiang ani la su hun la su bang hagabakado riu benai ru myo ie sis nem rum don ei ars nem rum don ei kan bakajing keren bat kajing snow shot masem ka bom loi keren show kai ngit he tim maaf kado dei tang hasun ngat kenyo pi song sun ngam tre ngakwa be hamadan ngakwa banjo i bakajing mentoi hamadan dia keren ni ka bahasunya ka bamyo im dan jimut gam don jimut lano tingi kwa banjo i hamadan ngakular ya piki pajba baik lada pipen job ya uneu kertong jongi i doktor nong lai ki bang ladang jet ya unong mikmat ngin jet daka bagi skautu paka bakane kadeka kam jong u ba udai bankit kli tengiwan namar kata khmat jong pi ki pajba jong kadeka tan barokawai ban kerpat rit sneu bah ai ke cingkersan ke bapura ya une urang ba pilayos ngaulut ya ka qualification jongu mene kam tam i president jong ka women's front jongi nampak melim yong ni ikun jongi la jau umat bangi miss yai doktor nong lai ngampat jios ngau tapi ha ka political career jonga ba ada badon candidate di don kibriu ke ba jau umat kiban ong ngamis ngoi pingi na ka parti kidai bedon box sibone bangi yo yaw ne ubreu uba
ngitang supun bena ya ke tiket don ki bajau umat ndai bakemen ndai bakido ya ki kam ki bakordor ki jong u ha ke lempung jong ka North Eastern Hills University ndai tang ma ingat rai ki ba bon ba ki ba miss ndai nganga ong tang gawai unong bo unong tao ngapet ngayoi jat bangidei ki khon tip breu tip lei ngapet ngaperkat ublei nong bo nong tao usai kerpang yau neuro rang bak udah sei kerpang yau neuro rang bak namar ba ungkwa bakal lengkor ke jong u lane ka jingkit kle ke jong u kan long tang he ai lempung ibarit kum ka jaj benriu ngakermen skem ublei trai kerat nong bu nong tau unang pen tok shun susu unang pen skem susu yakane ke jing angnot jongi nakaliang jokopati ba unang la susu banjini hakaduriau ba jong kari India bat banga kermed skem ngingej skem bahaka takapur nginyo ya kanam kaburom sashi senpat jong kajaj benriu jongi ngatarai ngi kan mau kan mau burom ya uwei unong ya lamu bakrau jong kajaj benriu jongi ubaka record ke jong u haduk menta kadang ne kadang sa hangtei hapok parlemen hapok lok sabah bat uta udai ulet Gigi Swell kan ma wat klet ya Profesor Gigi Swell udai tang ma ubak kret ya ka record jong kajaj benriu jongi ngam don por banyak tulut ya kata kanatang salet mapiban pet ya kata record bad ngang next cam ublei try kerat nong bo nong tau un penhiar pateng how doktor nawat to ya kan maulem ko kilok kijor ki baying ki basem kong kajat benriu ngin ya duai ngin pen bok ngin pen ngiu ngin pen dau ai basa sisen pat kan kiwen ka klau kombaong i doktor nong laj meneh bangin repeat biang ya ka history ka nam ka bak kentang baka jaj benriu kalasei hangtei hador barba ha parlemen koble yepi si hajangu